Hato phi sngew long marwei? Don kiba ym sngewthuh ïa phi? Bunsien phi sngew ba ym don jingkyrmen shuh ban im? Hato shisha kine ki lah ban long kumta? Lada kut noh hangne kan bam duh ïa ka jingim jong phi. Shisien ka sngi kan pynjot, kan pynkhleh bieit, kan pynïap. Ka don ka jingïapher ban don marwei bad ban sngew long marwei. Ha ka jingim u briew ki don beit ki jingkhuslai. Lada ngim ïaleh ïa kane ka jingkhuslai, bunsien ka lam sha ka jingïap, ka jingbuhrieh ïa kiei kiei kiba pynsngew long marwei, ka ïalam bunsien sha ka jingjot. Hynrei ban phla ïa kiei kiei kiba pynsngew long marwei ka dei ka jingjop. Ïano pat ngin phla? Hapdeng ka kutlad, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingïaleh, hapdeng ka jingim bad ka jingïap. U Blei u thaw ïa u briew ym ban long marwei, hynrei ban don ka jingïadei iwei ïa iwei. Namar u sngewthuh ïa ka jingdonkam u briew. Ban long ki nongjop ngi donkam ban phla, la ka long ha ïing ha sem, i mei i pa, ki hynmen ki para, ki paralok parajor, ki bahaïing bahasem, kiba ngi lah ban shaniah. La ka long ki nongïasyllok ha ki mission, ki balang Khristan, ki institute, ki university, ki school, ki hospital kiba lah ban ai ka jingïarap, ka jingkyrshan ïa ka jingim ka jong phi. U shabi jong ka jingjop ïa ka jingkhuslai baroh ka dei ka jingphla. Wat sheptieng ban leh ïa kane ka jingsngew long marwei kaba lah ban bam duh ïa ka jingim u briew. Kam pher katno shah ki jingkhuslai ki tap lup ïa phi, hynrei u don uba la kloi ban aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong phi. Uba kular ban ym ïehnoh khunswet. U dei u Syiem uba khraw na kiba khraw tam, uba kloi ban long u paralok ba jan eh. Uta u dei u Jisu Khrist, uba kloi ban sngap ïa ki jingphla ki jong phi bad ban pynkhiah ïa ki jingkhuslai ki jong phi. Ïoannis ka lynnong ba 15 ka dkhot ba 15 ka ong, ngam khot shuh ki shakri ïa phi, namar u shakri um tip